megalayapost.news. Kajoint National Council JNC Central Executive Committee hakajing ilam Presiden uba Sambormi hakakanyo tarik uyayong kilalit ban kendu uba wankit poshna badai General Secretary ke state BJP kabadai ru hadian bakaseng kaladap ban pa ekador khas haka BJP hakabaya dai bat kimat jong kipar duyong neki kamti duyong harilum jantia batwat hakajela habokranch kilat patai kubur Presiden ke JNC uba Sambormi lingdo ulaong ban neru baka Supreme Court House nem arja kat kendai kala ailat ekipar duyong katkum ke MMDR Act bat ke JNC kesungkia bakani kejeng ailan kami hab dur setia halor kar kombat kendau ne ke hoklong trai mantrai haki jaka kiputa ulong ru bah hakanyo terik uyayong arajar arpun riu lapan long ye kejeng lang pajba hakli riat balayui badaki hajar kitrai parduyong kilapan pau ya kejeng sungkia badawa ya kata ke mining polisi kabai dei dur bat karukom long ki jaka kiputa ke hoklong trai kitra jaka bat kejeng long jingman jong kasnong kathau ulapan pau ru baka JNC kendang beteng ban kerpat ikani ke kamti duyong harilum jantia namar kadai tang kata kalat kamai keji banyo jing im ki pajba bat kejeng kendu yo ba poshna kum sekretari ka BJP kalong ka baseso hakabaw lakular ban shimkhia ban yakran syak sarkar kami kabalong ka dak ka jingkermen ya kipaj ba harilum jantia ta kasngi na kalyang jongi ka Joint National Council nilayo ban kendu ba di sekretari jong ka BJP Meghalaya iba one kit poshna api ka jing khod ekran ka jong sekretari jong ka BJP yangi kum ka seng kalong hadin bangila submit ya ka memorandum aga jingi dai bat ka jingti dewyong hapo ka ne ka jela ka jongi kumbalong menta naduk bakhang yo dewyong hau arjar kat kendai ka Supreme Court lakal apalaj ya ka kejing tre dewyong hapo ka jela Meghalaya hendre ka babu jing yangi ka long bangi haban but ya ka MMDR Act ta ka MMDR Act hi kam ya hab bat ka state ka jongi ka baide bat ka kamti dewyong hakan yo terik jong uneu benai ngila pelong ya ka we ka jingi khi apo East Jaintia Hill District ada ki hajar ngut ki pait ba kilami ban pensngeu sya ka sarkar bang ngidon kam ni ki mining ki bayahap bak ka jingman jinglong jong ka kendeu ka siap ka jongi tangi kum ka JNC ka bayai budden ya kene ka sur ka jong pait ba ka baide bat ka kam dewyong namaru dewyong hiu dew jakpo apo ka Jaintia Hills ka jongi ta ka jingi kran ka jongi ba di ba one kit ka long ka ba snowtenat ka long ka ba don jingkermen namar mai ila ay assuran yangi bakin sara ya kene ka mat syadu sya ka central government ta ngila kran syai ya iba one kit ba hoy abangi phaiden sya ka judgment jong ka Supreme Court yau dewyong kalong bangimla bantrei yau dewyong claim da yak kum ka MMDR Act tangila ekran bat I halor ka paragraph 12A section B jong ka shidil kabakran syai lada lembaga notification jong presiden jong kari India ngila ban exam na kino ki central law tangila ekran rubat I baka kalentihi yang I bangin lain ka MMDR Act kalong bangin exam naka nika ain kamta maka jingi debat ka trade dewyong ka jongi lada ka sarkar India ka don kamon kam don jing ika ban exam ya ka state ka jongi naka MMDR kamta maka bay debat utang bat dewyong debat ki we ki marpo kendeu fi ladang ipai sya ka jing weng jong ka sarkar India ya ka article 370 jong ka Kashmir tala dangi pairu ya kejing exam jong ka sarkar India yang I ka Meghalaya na ka CAA takani kanehi kapan I bakam dan jing kenya ka sarkar India bakan withdraw lene bakan exam yang ina ka MMDR Act ka bedai barkat jing ti dewyong ka jongi po ka jela Meghalaya kenang makan long ka jing kan long ka jing suk ya ubaduk ubarangli na madangi yat ya kane ka open cast mining idon kami ki jaka ki bahak da ki spa hektar hapo khamtam ngi kran specially hapo Jaintia Hills pun ki beri kidon ki jaka ki barit tolong kane ka 100 hektar kamlong sulensar kenya borok ki pait ba ta ke badan kam hang neng ilong ka banung kong hingi don kam baka sarkar India kan exam kan jingi na kane ka MMDR ka baide baka kam dewyong pi kendiat na kwa ban phai sya ka jing ong jong chief minister jong ka sarkar jela ga jong yu sar konrat sangma baka sarkar India baka shna ya ki ain ke shna nak benta kari India hoy kata ka de ke jing shisha handre ke jing ong jong upat benta baka sarkar India kamla ban ai ki ain ki bakar pang nak benta ka jela Meghalaya namar yok baki we ki state ukin sopan kumju kane kalong ka bom don nongrim namar borok ki state kim don ya ka sik shidil tengi po Meghalaya ngi don ya ka sik shidil ka ba penkesan yang ye ke jing long trai ke jong ye ka kendeu ka siap ta kane hi kalong kata ka jingkhang ken yang bengin le ka sarkar India tangi ai ke jingi ro ya ka BJP ke bala kloy ban ke bala kular ban shimkhya ya ke ne kamat
ngilai kran bat di sar bangkit lada kalong ka bala ba in yalam lang yaki yangiru bani kran bat ka sarkar India kenang bakan ne kanum long syutang ka jingkwa jong ki political party namar kanihi ke de jing dawa jong ki pait ba jong ka jela Meghalaya hi borok kowe panakal yang jong ki seng ki kentat mardore ka jing statement ka jong CM namar kanihi ka jing kran jong CM ka ilam bakala yo pait ba namar habakadon ka jing kermen beleng in penduk jing kermen ge yo pait ba tementangi ke jingkang hi yang ke lautang hapo ke Delhi haka sarkar India tangi kerman scam baka sarkar BJP baka parti BJP na po Meghalaya kan simkia ya kene ke jing ke jong pait ba ujongi kenang bangin yo amat yo sok jong ke jing job bakat ya ke artikel 370 dang la ban weng na po Kashmir lene ke sarkar India kan la ban exam yang ina ka CAA Citizenship Amendment akam dan jing ke lada ke sarkar India ka don kemon lene kata ka bingi angka political will MeghalayaPost.news.